Haka sengi sedang jong ka Dorbar Synrai ka basan sengi jong ka ying Dorbar Thawan kaladon ka jing pensngau halo ka jing bam hun ya ka jing bambu por ka bala menjur da ka Business Advisory Committee BAC bat kani kalawan nakasur jong kinong mikmat kiba mikmat nakaseng Voice of the People Party VPP kiba syong hakaliang persya Mario Wai ka Dorbar haka jikran bat kilat pathai kubor u MLA ka Nongkrem constituency u bolong president ka VPP uba Ardent mila baseo moy ulong Kabapau ikumba ka don ka jing persang ban pendulat ban yo pensngau ya kasur batru ka jing persang ban num ailat than ya kaliang persya banra ya kiman ula banrap ru da ka baong kani ka jing le ka pau ba ka don ka jing no Shillong hakur kompania hakaba ki basyong hakaliang sensar ki yo bha ban ya simanta khnang bakinum la ban kan persya ya ka Sorkar ni ban wodong wodaw hakur kom kabalong janai ikumba kalong hi nakaliang ka Voice of the People Party nakaliang jong secretary jong ka parliamentary party ngila da bai jitho so speaker ba on extend mo na ni man pemboni kisngi mar ka duna pala te technically hi mut tang sausi yo bani kran adu gi jingkli ki call attention gizo on notice pa kunta tar te but nakaliang ka MLA jingiru maka not long joka party lada band submit ya motion of amendment I would give time allocation te bamile kaya ui la sakhi ba nakaliang ka party nila pisno namar bagani ka senchong Dorbar ka lingkot tham ki bon plat ki mat ki bangi de bani kran nila persang ban penon kam ya baro ki provision ki bangi la banyo lingba ka rules of procedure and conduct of business wala ka taru kambiang bat ka bakam iper kalong ba kum ki khot ki badon hakaliang persya ni kemakadon ka jing persang ban nom ailat thaningi bingin rai ki mat daga ba ke government kam shim ya kani ka assembly session kum ka platform bangi abane tai tendai kleshim pan ban ya ka rukom penya i kum kalong Shillong bawat ki khot ki badon hakaliang persya hakaliang sensar ki rai ki mat lalong bangi kni moh ya kni kita ki isu nama kapor ka balingkot ngin habban ya kni iki isu te lada ka rukom penia Dorbar kalong hakan kom nalor bangi lingkot ya kasngi nalor ba ngimyo ban keren daga ba lese mla ban penia rangkat yangi ki khot jong kaliang persya bat ki khot ki badan kaliang sinsar amar ki khot ki badan kaliang sinsar ke dika Sorkar te kumnu kin kni no ya ka space ka babun ka jongi hapo kaliang persya te de namar takarang ngi lapan pau bat meneng la keren ni kata ko bagalong namar ka ki babon ba ki khot nagaleng ka sinsar ki athep jingkli ki athep lang te teng teng ni dolat mangi kum ki namar ka seriousness hi ka hagudi ba ki issue la se kata ka jing thrang ka bangra ki issue ka ban pun honi pai ba ka dei hi ki khot jingkli persya mo ki khot nagaleng sinsar kim kinamla than ban wo daw ban wo dong ya ka Sorkar hakur kom ka bachanai tendai le sepun thut no yang gi ki khot jingkli persya te ni sngo diaw tendai ko magila da bong ni sngo thu ya ka jing khimi ti ki jong pai ba nagle ka jing ngin persang kan bayo ka lat ngin ra ya kimat te pat phila ban sngo thu shikenta ka de ka question o ne ka por kli jingkli ndru photo ni ki thap ya ki jingkli ha ka shikenta te phila asu thu bat ki jingkli ke ba nagaleng junga haka singi ka baki pha ya ka notice bang ban thap ki jingkli ngala haka ta ka singi ngala pha te kamde bang kran sarong di baning ko te la ki ya kat kum ka priority la se la ne ka preference ka ba ngi la thap shwa ken kham ai ki jingkli ki ba kham don kam tendrei na ki jingkli ki bang pe ka tu ka list ka bang ka advance list kapani bang ni ya ka tu na kita ki santli ki bakin thap ka shising ngani otong ka bat kawi ke bakibu syahmat ndrei ke babon kiri sedin kiba don kam bangini keren kiba ta manta kumi ke Meghalaya house Kolkata anu mi ola chupan keren nang ta keren begini ki contractual teachers anu mi ola chupan keren lai thu lupa nama kla don sedin te dena ta ka ngi so bagani ke senchong Dorbar ka kla lingkot pala bat nolor balingkot lakni ru ya kata ka space mo bangini ta ini Kamu kania kan thup lang no iki MLA jong PPP kamu atakin yo mar kawai lani kan long thik tangi one questions for one political party ne kum ka kani ki thap manta ka chubu manta ki thap ya ka jonga ki thap santli ki list ma ka shisni
but dia bro kitu ki emily ki bakiles kin list sau san kli questions te kabati kana kalong bangangan yo tanggawi namar hadian junga undon sowi telada don sipongut ki emily temut sipotli kin wan ki question kawi ga goi so jong wei po wei emily temut ka baar ka junga kala banon hadu ka ba lai ka sau ni kala banon ki ba ar positioning te nomla shukai namar hapo house ni la ban dispose maximum new pratali haka ladari ki tungku lai baki jingkli ki bakam moh ki bakam jeruat ki bakam bon ki supplementary temut fresh po habakli kumno ka VPP kayu i ka Congress ka bayo lat bandon utaw nong yalam persa nakaliang ba Ardent uloong upai ba ubastat upai ba unbishar bat dai nakani ka daw ba ka VPP kamkwa bandon hak alliance hakaliang sencar pi upai ba ubastat upai ba ubishar te dai nak taraw ni kwa ban yeng hala ka jong ka nongrim kum ka party ka yeng nam to upai ba but ni klemjit adu asi ke banikong bangin don ya kata ka alliance po position namar ba ngimla ban smutu ya ka jimut jigwe ba ki party wala ki don hakaliang persya mo hadu kata ka jing scam ga jiki ban kli ki kam ke ba ka Sorkar kali ini ban ra itu ki mat ki ba don kam ten ri nakaliang ga jungi hi ko mai la karni ba ni kata ka jing tu ba smut bat ka nongrim ka ba scam ba ha ke bedi hi ba ki kam ju ba ka bangi di ban karen ka bangi di ban kli ngin kli be tengah ngi pa ba on bishar le bat ni ke mene pikiran ta kamat beri ka Meghalaya house bukidon suwe ki contractual staff indri kidon ki wei ki mat ba ki pa lingba ka program ka bangile ka jingkwa pa ki kren halor ki wei ki mat na try nuksa mood rocks surok ka nagalenga jongi ko ka party gila submit kam dai tong rocks mo submit ka do ka motion nang ta ka jing dahol jaka mo ka jingpen ken ya ka land transfer act kanir ko kalarung nang ta ngilara aru ya ka price rise nang ta ka jing le palat pot di polet ka jing dei ka jing ki jongki seng ni du pa ba nang ta ngi kren ya ka education mo ka badai pet ya tanat politik don sibon ki bangiru ngi rabut din ni hi ya kita ka kwa ji pa ba ki bobon kita ki mat ngi la tap Kandai kata ka jing ka ba ni penpau ki kalong ba langin yo nem bangin keren hapo ko ying Dorbar tawa haki questions ki ba kin list ya ka jonga mo hakani ka khandai tri kumba southly santli la ngam bakala hantu tendri na kita ngani otang gawe kita kiwi kilai southly bedon ka ngalati kana banum yo show te ka jong kiwi ko long kumtahi te nakata kadaong ong ipi balada ngidon ha jing syatang kat saungut ako opposition te lada la khamailat yangi lada ko company assembly kalong tongin khamailat no iki thot hakleng persya mau iki jingkli ki jongki kini ki jongka ki badon hakleng sensyar ngin aila di ki jingkli ki badon kam mo num kini than ya kata ka space ka jingi athangin dangla ken banyo naka santli ki jonga ngadang yo artli likely ki wait kun yo homta mo kanirap iki pa ba hi tenrei kum kata ka ie akani ka kenti ka homta bangin yo ay kala